ïaid shakhmat. U Chief Election Officer ka jylla Meghalaya, u Dr. BDR Tiwari, hynnin ka sngi haba ai jingkren sha ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba ka Election Commission jong ka ri India ka la pynbna ïa ka tarik ban pynlong ïa ka election shiteng samoi ha Gambegre. Ka tarik pynlong election shiteng samoi kan long ha ka 13 tarik u Naiwieng 2024, bad ka jingñiew vote kan long ha ka 23 tarik u Naiwieng 2024. U Tiwari u la pyntip ba ka Model Code of Conduct ka la treikam ha baroh kawei ka West Garo Hills District naduh hynnin ka sngi hadien ba la dep pynbna ïa ka tarik thep vote. List as follows. Date of issue of gazette notification is 18th October 2024 on Friday. Last date of making nomination will be on 25th October 2024 on Friday. Date for scrutiny of nomination is 28th October, Monday, and last date for withdrawal of candidature is 30th October 2024. The poll will held on 13th November 2024 on Wednesday. Date of counting of votes will be on the 23rd November 2024.